Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Faith Committee jong ka Demthring Presbyterian Secondary School kala pelat Paidbah ya ka tiket lucky draw jong ka menin ka arpau tarik leber Hajar arpau saw haslam trikam ka dorbar nong Demthring. Hagani kijing pelat Paidbah ya kini ki tiket lucky draw ladon kijing alang ka balingkot ka bala penyat da uba Elward Ringklem Chairman School Faith Committee hakaba uba Medling M Swear ubalong uwe na ki rupa khmat ka than riwar jantia ulalong kum ukongsan. Ukongsan ula pelat Paidbah ya kini ki tiket kenang baga school kan sedang no bandi ya kini ki tiket nadu kini ke sengi kajing temu hakabadi Paidbah ya kini ki tiket lucky draw kalong ban permit bisa nak benta ban shna pendap ya ke school building jong ka Demthring Presbyterian Secondary School ka school ke ban syakri ya ke shnong Demthring bat ya ki shnong pamarjan hagani ke jingalang le don lang uba EM Ringklem Secretary Faith Committee ringkat bat ki dekhot ke Faith Committee ka school kala kentu ki Paidbah bakin sengob ha ban thiet ya kini ki tiket kum ka jing kershan ka jongki ya kini ka school kador jongki tiket kalong live voting ka wei ki prize part kilong first prize shilak san pho hajar tingka second prize shitula kaksiar third prize ka mobile phone ya kini ka lucky draw en pen khalai haka khatwei tarik ya yong arhajar ar phau saw